Hari ini kita yuk kebelalet keladan kejing kubor badawa banweng no yu James PK Sangma na kejing kemi eketenat korbari kejela. Kumta Menteri Rangba kejela u Konrad Kongkal Sangma ha kesibar jeng ketayo ula batekam thamai ki sangwut ki Menteri Sarkar ki bekentup yu James PK Sangma uba AL Hack uba Lakmen Rumboi bad uba Hamlet Sondoling. Bad hakane kejing batekam thamai u Menteri Rangba ula weng no ya ketenat korbari kejela no men jeng u James PK Sangma. Namar belajar perat kejing dawa jeki menteri halur kejing kena budan bentah ki kam khayito UBAN ha kejela. Katkum kejing penbena belapen mi nak office jong ulat kejela ha kene kejing bate kam thamai. U menteri Rangba ula bensyat iketenat korbari kejela u MLA ke UDP na amnarem u ba Lakmen Rumboi bon kemi no iketenat kat bayu James PK Sangma u bela sya kan tho aki babon. La ai bon kemi no tang ya ketenat taxation ketenat permit boarding food civil supplies but consumer affairs law but ketenat information but public relations. Uba Lakmen Rumboi nalor ketenat korbari kejela udang yo ban bat rumenta ya ketenat pulih putih ke bau jubat berosyakata ketenat forest but environment but ketenat border area development. Ya uba AL Hack la ai bun kemi ya ketenat kakot kakia home jail home passport but ke arts and culture. Kadba uba Hamlet Sondoling la ai bun kemi ya ketenat penroisor ketenat municipal administration information technology but ke district council affairs. Habaikran beruba Lakmen Rumboi hadian boleh yo ban kemi ya ketenat korbari kejela. Ulapan pau kejing sengu yo menteri Rangba baudan kejing perkat bude babiang e ban shimti ya ketenat korbari kejela. Ulaong ba kejing shimti jeng u ya kekam menteri korbari kadai sebentar na kejing kli ban chakri upat ba ha ka ba ula banjor ba kathong jeng u hi kalong ban penti kena kejing syongsuk syongsan ya kejela. Uba Lakmen Rumboi ula boru e kejing kentui ki kunhun sang bhalang ki badawa ban pentre kamek enaline permit. Bakin sange aswai ki nugi kejing ki akum kene kapor bagi samla pulia ki dak pen kre ya ki exmen jongki. Na ka baong bagi riu runar kila ban shim kabu ha ka ban penthut ya ka syongsuk syongsan. Ka bakong san galam kane kuboi ngide ban skutho. Ha ka state kejungi kum ginong syong jang ka state Meghalaya. Ngi skutho ba kane ka sinjam kane ka por kadai ka wei na ke ba laban ong ka ba skutnat tam namar ba nadu ka sarkar hadu ki MLA baro hadu ki civil society hadu ki NGO hadu ki paiba nong snong baro da ka wei ke jingmut ki shim ba ngidei bandawa ba ka state jongi kan yo ya ka ILP. Tengah tarai ba haba ka sarkar rangkat bat kipai ba jong ka state hi gila shim ya karai ngaken tu ya ki seng bhalang baro ba ngin long ki bayasya khnang ba ngin pe ka e ba ka sarkar kanle khamtam ngaken tu ya ki seng bhalang ki NGO hakum kan ka por ka baki khna ki dan ka exam hakum kan ka por ka baki khna ki dan pangkre ya ki exam ki jongki ta banga kerpat ba ngin kino ki kenja ki ba la ban ra ya kata ka jibam shngai hapo jen la ngide ban sange ngin sange khnang ba nginom la ban bu jing e ya ki khna pule ki jongi kane kade kaba kongsan kaba ngakwa ban kerpat ya baro hakum kene kapor sngeubha ailat ya ka jingshong susangsan kan shenshar hapo kastik habang ong kum tangam ong ba kiseng balang habaki le ikenung kam ki wan ra ikejing kumar namar bangim la bantip haba ki isu ki kade ki la bande ki babiang henry ki don pat ki riu shim kabo ki ne ki riu shim kabo nakabentak interest lajang ki le pat ki we ki kam ki ba wanra ya kataka jing bam syongsain hapo kasti. Halor kekam khayito udau yong bat kejing kena badan ketiga riosan pertai ki pulet bat ki mafia. U Menteri Korbari kejela u Klem Kran Syai Satya hendrai ulaong ba ulakut jengmut ba una mailat syo ikinu ki kambean ya kejela. Haba penpau bulu shimti ya kekam da kejing khoj
Menteri Ulaong ba ke kebun lek kan long na kebenta kabet kebiang pat ba kenang ba kin bo jingshan ya abyang ha ke sorkar. Pi ka duty jong ka state, ka duty jong ka district administration, ka duty jong ka police, kideban page. Ba kino ki illegalities, kino ki kambe ain, kim de bandon. Ngamla ban komen ya kata ka ba kita ki dewyong kita ki ngamla ban komen renga ka komen in generally. Ba kino kita ki kambe ain, kim de ban yo ban rung, ban ngide ban persyang ban penduk hakapor ke bakidang sedang. Kata ka de ke badan kam. Tengah menta kasngi kadai ngampek ya kabasyadin hendrai ngangapek ke kabasyakmat kabanga persyang yun na do menta kasngi kalong ba banpek ba ka la uno ne kanu kaba ngide katkum ka ain ki kambe ain kat bala banle ngihap ban rat dan khong yaki ban ngakerpat ya ki pajba baki civil society bakin snobha ban ajing tip ban kenerlem ban pentip lem yang ila don kum kita kenang ba nginla bantem nado basdang kata kadeka badan kam. Haga bedai bagi kam tombor juginong Bangladesh haga jaka kaput ki balaja kha. Menteri ulapan pau kejing don kam bagi pulet ki debene trelang bat kisipai border security force kenang bagi laban ai kejing singan ya kipat ba. Kabakongsan kalong ba ka police department bat ki BSF kindon ka close coordination banya trelang bat hakum kini kipor ki de bandon kata ka jing pahara ka jing late pahara na kawe ka jakas ka jaba kibriu kin tip bakata ka kandon kata ka sense of presence jong ka administration hakinu kinu jaka kiba long kumta tenga ka close coordination between the police and the BSF kalong kabadan kamtam bangin la banyada yakini bat ngan shim ba yakane ka kane kum kawe bangin pe ba ki ni ki thain borda jong kin shongsuk shongsain te hakane ka tiu banwan ngin persyang ban review ya baro umdai tang hakiliang bodar pakwe bagi jaka nang ba ngin page ki ki bangila banle ke ka ba nginle bat ke ka ba lada ka bamdai hakti jengiru kumno bagin wat dekilat kilenti banginle. Kejela kelayo mentayu Menteri Korbari uba kentaj ban syem iki bor ban pahara ya kaba ude ban syem kat kum kekerdan kaba ubat. Uniu Menteri ula penpau ba kejeng bam kuat jeng iki pulet pahara kedai gamar ba kelong tang kejeng penserwakai ya kepisah jong pat ba. Ya kita ngan sapek ke eka jing dan kam te ngin sapek hadin kumno kalong marba dang menta tang arusa kuntar empat long dengan sapek ini la syong kumno kalong te ladang la hi kat bala ba kanu kono ke jing pelut ya kapisa sorkar ladala ban kortel de ban kortel ya ka